Perlok baro kane kadai ka khubor babha na kapanta jungpi khamtam yapi ki perlok jungi ki bang shudap yaki jing puli bat ki ba persang banwat kam wat jam shane shatai namar ba ka Meghalaya Public Service Commission lani ka MPSC Shillong kala khot advertisement na kapanta kitu ki perlok jungi ki bakwa ban thep kam sarkar pej bahaya kane ka video hadu nakut kanang bapinyo ka jingtip ka bakambanian tong ini pai bang syakani ka advertisement ya kani ka advertisement lapan mi daka MPSC Shillong haka official website jongkahi bat kani ka advertisement ka donya u advertisement number khatnyo /arpo bat ka tarik bapen mi ya kani ka advertisement ka dai sau tarik September arpusan bat katarik bakhaddu bapin submit ya kani yak application jong pi kadai sau tarik Oktober arpusan hakapor hnyau baji janmit bat kipus ki balai ki kantup kabaningkong kapus assistant public prosecutor kabahab ka department directorate of prosecution bat ka jingsiu na kapenta kani kapus kadai kahap haka level 15 katkum karibai space structure but ka qualification lane manu bala ban apply ya kani ka post kadai ki candidate ane ki perlok ki bala don degree ha law but ka total jong ki post baro ki bala kadai kan arteli kata ka kantup ya arteli ki unreserved santeli namta ki khasi jantia category but santeli namta ki karo category kapus kebaar kadai kapus of license officer kabahab ka office of additional resident commissioner Meghalaya House Mumbai bat ka jingsiu hangne kahab ka level 12 bat ki bala ban apply ya kani kapus kidai kino ki graduate ki badai na kano ka streams but don tang gawai kapus na kapenta kani ka license officer nang ta kapus number 3 kadai Kasop Inspector of Supply kabahab ka Directorate of Food Civil Supplies bat ka jingsiu hangne lapan hab ka level 8 bat ki candidate ki bala ban apply kani ka kam kidai ki graduate ki badai na kano ka discipline bat kane ka post kadon vacancy baro shipautali ki bagan thup ka way ka bikhot ka unfilled vacancy ka way ka vacancy namta ki unreserved kawai na laitali na mataki khasi jantia kategori bat sautali na kabanta ki karu kategori bat kakarta na kabanta ki na kanang mapinla ban keny kakarta en keny hadu ka shitarik ubnai benengkong arpusan te kakarta na kabanta kitu ki perlok jongi ki ba apply ka post prosecutor kadai kidai bandon hapdeng ka kerta arphulai hadu lai pusan snem bat lada kidai ki ST lani SC kiyo ka relaxation ka basan snem na ka benta ka post license officer bat ka post SI hapo supply ki bala ban apply kidai ki samla ki badon ka kerta khat pra hadu lai pu ar snem bat lada kidai ki ST ne ki SC kadon ka relaxation ka basan snem na ka benta jungki nang ta ka MPSC ka pediang tangya ka admit card matric nani ka matric admit card nani ka admit card apo class 10 jong pi nani ka SSLC admit card ban pensisay ka karta jong pi nang ta ki jingsiu na ka banta ka exam fee jong kitay ki post na ka banta ka post assistant public prosecutor ka exam fee ka dai saus pa anri poteng ka na banta ka post license officer bat ka post SI supply kador kadai lais pa arpeu ki perlok ki badai na ka ST lane SC kategori kin hapsiu tang siteng jong kitay kidor bat kat ba kitu ki perlok jongi pat ki badai ki PH lane ki physically challenged people ki hapsiu claim don kam siu AUM namta jong kini nang ta karukom lane ka method ban siu hang ni ka MPSC ka pediang tangi ki arteli kirkom kata number 1 pila bansiu da ka ichalan ka baar pan pila bansiu da ka ATM card ka badai ka debit lani ka credit cards
But lakarpat ia ki perlok ki ba kwa ban apply kita ki kam bakim day ban up hadu kasngi ka bakut ki day ban apply bet kloilan kat bala namar phimla ban yo ilpam o yo kadon ka jingtut akata kapor kale no ka kabuksiar. But ban yo yakini ki kam ka MPSC ka phia haki ar rukom ka jingjit kata ka selection process ka kantub art ligi stage ka way ka day ka written test but ya ki papas ya ka written test kin haban api ya ka personal interview but ki papas ya ka interview congratulations philayo ya ka kam king nangta ngakwa ban ong ye phi bas ngubha ban pe ya ka original advertisement kanang ban like ni kino ki confusion mo phila ban yo ya kita ki original advertisement napo ka official website jong ka Meghalaya Public Service Commission lane phila ru ban shu download ya kata advertisement nang ni napo description ka bangla tan sat lang mo te sa shisin nga karpat ya phi sngubha king ban subscribe lani ban like lani ban share ya ki video jong kari kasih bayar kanang ba pin yo ki jing tip ki bakum kini ba pinom le no king hadin nang ipen mi ya ki video ki batmai te tada budu bangin da sem bang hakawai pat ka video ko ble sibun perlak bat kit bok kit yang ba pin ya yo kam baro ko ble sibun